Kublai Pibaro shaka thup khubor jangi kadan Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ka sngi kilong. San lak ai jinga rap uba san bor shulai shagi dorbar Shillong ka South Shillong constituency. Haka kar pratrik ujilio ar hajar ar khowai en plie ka yodo. Nidon kam ya ka surak hendrai nidon kamru ban penne ya ki om kiwa. Ban pulom ka program ICDS ba kendrai ka bamsap ong ka noyalam ka tur ka kong anjala rengat. Tementang ini apa ki khubor ki bak khambania. Cibenta banyarap ka khia ka shan jong ki dor bar shnong hakum kani ka por badangya khun persaya uknyang jingpang COVID-19 baka sorkar jela kala penjari de ka khangdam la kumba ar benai duna. Haka khat santrik mentau benai jeliu ar hajar ar phwei UMLA jong ka 19th South Shillong constituency uba san bor shulai ula ajing arab san lak tengka na ka tulap jong u shaki khat south li ki dor bar shnong ki bahab hapo ka South Shillong constituency khnang ba kini ki dor bar shnong kin yo ban ajing arab shaki longieng ki baduk bakurdo habayakran hakani ka jingalang uba san bor upan paw ya ka jing sngongo ya ka jing tre shitom jong ki dor bar shnong watla kim yo jing arab na e ne eru Maybe tomorrow, I'm okay now, I'm strong. From tomorrow all of my friends, I want to see them in the world. I was really concerned. But I was Rambashnam and two of my friends Rambashnam, when we had a conversation outside before starting the meeting, I was asking them that I remember last year during the session in the assembly, it was announced in the August house that 5,000 each will be provided to all the local COVID management committee. Thank you so much. The CCLP of various localities that due to that everything is going smoothly, as reported by our honorable doctor, honorable minister, due to your cooperation, your support, without getting even one paisa also, but still you are coming forward to support. Yes, you are not getting any financial support from them. Government will need, but I do need. Haka khat santrik mentau benai jeleu ar hajar ar phwei ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong Isawanda lalu kala khod ya ka office jong usiem hima melim bat ka Khasi Hills Autonomous District Council banyakran halor habayadei banya shem ya karai ban pleno ya ka yodo hadin jogani ka jingyalang habayakran baru chief executive member jong ka KHADC ubati tos khan ulaya thu baka DC kala ala dan play ka yodo bahaka khat pratrik mentau benai jeleu ar hajar ar ba dejing de kin play tangkumba shispa praposan teli haka shisni barkinong de madan pat kin sha tang shispa praposa ngut la yo ban shong ban i CM dan pulong ni ba titos tawel khan badnya review ya kata proposal na kaliang jong ka hima melim hak dia dei bat ki rukom penbet ki ba kila ya rai ki ba kila ya penkre na kaliang ba jong ki ti ila present ya kata proposal kumno kimut ban play hakanu rukom yanu ban sha yanu ban pat sha kumno ngin regulate bat kumno ngin pinduna ngin stagger shwa khnang bangin la ban guarantee la ni ban pintikna bangin bot thik ye kin don baro kaba don kam ban kin mau hangni kalong ba watla ka sarkar kala ai bor ki deputy commissioner ban play hadu ar 4% jong ki economic activities la ki de ki ru ni dai ru ban pet ya kan kom long jong ki ke sa district ni dai ru ban pet ya kan kom long jong kata kayo bat hakadu kom kan long ka babha ban play la ni banum play
ti halor ke inspection ka bangila lek ha tu basngi la snuthu ba ho namal ba kilenti ki sengkien hapo yeu hi kilong ki ba khamret ni don kam ban pinduna ya ki dukan ki bangin sha ha ka jo ka poru ki la bun ki cingker pat ki ba usie mula penpau na kaliang jong ki ba shong yeu ki la imbro shirta na ka tu ka yeu ba ki la shambun ki cing e tingi don kam ban balance bhai ki ni atli ka livelihood sadi ka kamai im jak po jong ki brio bat ka kwat ka khia da ka ba pikir ba but da ka ba we will not leave anything to chance ti ha ka jing kren mene jongi mene ka sngi ni la ya rai ba ngin sha ban pli sha tang khat san percent arhu percent usi melawan ra ka jing kheng ba ngi don kumba shi hajar aspa arhu ar tli ki dukan ya ka ba ngin pia ya ki tu ki dukan ki bade ki fixed establishments bat ki nong di madan ki bala don lupa ki kerteng bat usim ti halor kan ni ngila rai ba usim un work out ya kita ki arrangement hak ta karukom baya kini ki dukan ki bade ki fixed establishments ngin sha shwa tang shispa prapusan shisni kababut banna kitu shihajar arspa arpo arteli ki dukan ki bangim pat khen ye ki dukan do khai ki dukan chur kita langi khen baro le kalong ko basaw hajar teli ki dukan po yo ngin sha shwa ban shong tang shispa prapusan teli shisni hakanu kudukam ngin penshong kata un sepen bedusim un sele dekat numbering dan nika sistem ke baun alot yaki abkd terter bat kin sha kunta hakajo kapor ngila ong ba ya ki breu ki badil ki bade yaki marbam bat yaki essential commodities ki bingi ong ki bade ki perishable ki marput kila ban shong arsin shtayo yaki waipat ngin sha swatang shisil ki baken Kariwar Environment Protection and Sustainable Development Organization kala kentu ya ka sorkar jilla bakan petlem khnang baga khendo ka bakiti na ka ba pentre ya ka surok double lane haka than riwar kanam penjabo ya ka wa umngot ka badon haka te ka than haba penpau ya kane ucheman ka senjok uba reston khongtani ula ong ba kawa umngot kare ka jaka baki don bon ki do hendrei lada beteng man penhap khendo shakiwa kan bu jingma baki do do wa kila bandu jaj sendan keting jong ada restung khotani ngasong asa am kor pusla ban ngabar ru kum sherman jong ka River Environmental Protection and Sustainable Development Organization ngayeng ni ban penpau ya ka jimutoi bang yo na ni kawa umngot kum bakalong bun ni kishnong kiba don hasenda jong ni kawa umngot yo shibun ka jimuntoi mundai tang basong hasenda jong ni ka hajan jong ni kawa umngot buat kiba na pun selaban ki wi jakaru kawai ka jimuntoi bang yo na kawa umngot kalong ba kani kawa kalong ka ba respa ba ki do undawa ila ban yo ye khasau ya khalat kapten bat wi pat ki do kha kum hani ka por jong kani ka covid-19 ma ka jong ni khlam ni yo isha bakini pajba iba shong hasenda jong ni kawa yo shibon ka jimuntoi kum bakilong namar ba kimbiang ka kam kajam kata bai kani ka laju jong ki nadu ka jingwan jong ni ka covid-19 ni iba bon kini no shishnong ani ki pajba ka fotunat bele shawa shi klik khwai baki yo ban besa ya laki khon ani ban ai ban yarap ban penklan ga bormet jong ki khon ani ya ka yinga sem dak baba mi ni ini dok ha belum fresh ba ni dok ha im ne wa mon ai tu pi kelong ba yang ba bang bat ba long bon ba ki nutrient te la da kalong kum ni la da ka ni ka wa jung ki ba mut shibun ji mot tai yo umdai tang ba ki pajba ki yo ban ba mi ki dok ha ki ba shingyam ki ba bang ki ba hendrai ngai to ipi dan ru katu ni ki pajba ki bom soshat ki met ka phat ki let ban let ka si shawa ban penja thai alde ban bam so bang to ani let dan ru ki ba shulet khwai amtan kata ki dan ru ki rawan jungi ma la ni ki nong khwai ki ba let ban khwai adin ba ki yo do kha ki let ban de siyo shahat ni shaki shinong let terwa bat ki yo ru yak tu pisa gila pen kamai kadon shibon ba ka jimatoi ka bang yo am tani ka wa ngot bat ngaso sarung sya ba kani ka than jungi ni kadon ni kani ka wa ngot ka dei ka wei ka bala shakri yakin pa ba jungi shi sha thai rei ba susi kalam mantai tu ipi ngai tu ipi shibon jimatoi bang yo ni wa ngot
Henry konstruksi kalong ba hadin bang ngilap pe yang jing trai ke bak ki pentrai yang ni yang ka tulin mah ngilap ba kani ka jing trai jong ni ka company ARSS ka ta ba Ka FKJGP Nartiang Area Unit mentakasngi haka jingalam jong Secretary Samla Wednesday dekar bad uma Ohiwat Mirya Assistant Information Secretary jong ka Thatla Scan Block Circle mentakasngi khat santri gujilio arhajar arphoi kilalit ban ai jingarap daki marbam shaki khandai pu pratali kilong yeng ki baduna haka yo kakon haki artali kishnong han Nartiang bar hamudap hakani kasi laya don langru kinong yalam shnong nadu urang ba shnong jong shnong mudop madau yu dekar chairman shnong mahamkom khnriam bat kumjuru urang ba shnong jong Nartiang mamom phalangki secretary shnong masati swear pat secretary ka VEC ma abi paya bare nakaliang kinong yalam shnong baro artri kini kishnong kila penpau ya ka jingsngongu ka bakrau ya ka seng bakilawan banarap ya kinong shnong ka jongki baderu hakum kani kapor ka jingjenjar ba shalun shop ka kram coronavirus kipat ba kimyo shu ban letrelet kata kumta ka seng kala kener ya kiti kamon ka diang banarap shakini kilong yeng namar ka jing beteng ka sorkar ban khangdam ban ya khun ya ka jingpur stat ukhnang jingpang COVID-19 Aipor ka GSU hapo arpo saw kenta ya ka office u deputy commissioner ban ai jing penshai da ka jing tho halor ka jing yo environmental clearance ka star simen na Delhi klem ka public hearing bat na lor babon kinong persha kinong yalam bahak khmat ka seng GSU sengkme mene ka sngi kiralet bo da ka jing tho bat ya karan hakmat u ADC ka East Janta Hills district ban pan jing shai halor ka jing penmi Khubor ka star simen bakalayo ya ka environmental clearance na ka Ministry of Environment, Forests and Climate Change na ka Sorkar India na Delhi. Nalian yung kasing JSU di ngai ke tu ka notification ke bami po Shillong Times menem step marmar ngla bu de jing tho Ahmad jong DC jong East Janta Hills district hagba kin ajubab hador ki lightly ki jingkli bagi la bu Ahmad jong Sorkar bar kunjuru Ahmad jong Pollution Control Board ba ka banengkom kolong ka jingkli ka ba jingkli kolong ba nei ba kini ki star cement yo ka bor ban net apply ne ban yele ya kata environmental clearance na po Delhi ka ba kolong ba ki ai kita ki state agency ne state department jong sarkar jala ha ka ba ki yo ya ta ka bor ban ailat ya ka star cement ban penyo ne ban yele ya kata environmental clearance ne na po Ministry of Environment jong ka government of India ka balai pat ni ipat ka highway ka city ka ba ka Pollution Control Board ka ong ba arspa prapawut kita ki written representation ka pamut ba arspa prapawut ki bri ki ajing tho ban kersan dan ne kita kinhun ki ajing kersan banti ya tai motion apa bri sernot ban rungut ki dai ki ba persa adi ka jingkan jungi baru EDC ka long ba di sutu sai EDC ru ong ba ki bon ba kita ki kot dan kita ki jing tho hadu ba Flight spak teling lah bendong ba ki dai ki kot ki ba persa re kot par ka ba tho berkomando new member jong secretary jong Pollution Control Board wong penban tai de kumpong ba du aspak ba teli ki ba kersan ya katai ka limestone mining jong katai ka star cement mat keleng ka sing abo apa asal kenta ba keleng yo district bo district di naik ke jubab ba ada ki sabjar ba ki menti keleng ka sing manse benya chakmat habai dai ba kini ka kam Ka HYC Shillong City mentakasni lengbau President ka HYC Shillong City di Ba John Lingdo bat usamla en lang sawen General Secretary HYC Shillong City kalami syakmat ban persya halor ka hukum bala penmi da ka office jang ka Deputy Commissioner kabala betaya baro kinong syong dukan bat kinong nya kali kamai bakin haban IT kaswa haswa bakin yo jingbet ban sedang biang ki kam ki jam jongki lem kumta kinom yo jingbet lani sha bakin syong dukan lani nya ki kali kamai Kajingmi jong ka seng halor ka ni ka hukum jong ka DC ka East Khasi Hills District kadai halor ka nongrem baki bon ki pat ba ki basubala syong dukan laninya kali kamai kila penpau sya ka seng ya ka jing snow khia bat ka jing sier mensim halor ka ni ka hukum bala penmi da ka office jong i Deputy Commissioner kum ka seng ta kasngi hadin benglai ya ka tu ko ordar ka bala penmi da ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District abdi bat ka jing ai vaksin nakaliang ka seng kumbang ila kerjai bangim dan kanunu kejing persya lani kanunu kejing isya
habde bat kajing ai vaksin ndrei habang i pat ya ketuka order ko pelaj dak deputy commissioner i ba la kedo tu ba naduk ke arp sauterek mentau benai ba kinu ki breu ki ba la dap ai yo ketika ki nak ban resume dan ni kelak ban beteng biang ya ki kam ki jam ki joki kat bai tu ki breu ki ba kempat dap ai tika num sya ban ban sedang ya kamai kaji joki lan ni ban pli kedukan tina kalian kasangi kerensai ba ngi pendram ya kanika ya kanika order jong ka disi bat ngi sngo ba kam dei ban penmi dah kenu ga jing kumba kalong tu dah kajing penbuar lan ni kumbolong tu order ngi kalong kum ka threat bar ka pen kuslai ki bubun ki pajba ba ki berang dan hapeng kajing artatien ban chim yo ni tika covid khat khandai tina kalian kaseng ngi sngo ban kentu ya ka deputy commissioner pada sarkar bahkan perkhat arsen para kejuk kapur haba kwa ban ya kemat ya kani ka vaksin kedi ban pelong dak jing perstu pajba bat dak bau pajba unyo ya kajing stu ba pura bat un ai dak mon la jong de dak kajing penbuar ni dak kan nunu kajing ni kum katrat ban berngam dan ni ban ong ba en pendu ya kamai kaji joki nak liang jongi kum kasang ngim so ya bat ngim so bat ngim bat ngim la ban priang kum ya kani ka jin penbana jong sarkar Pulom ke program ICDS bakenrei ke bamsap ong kanong yalam jong katur ka kong Angela Rengat. Hagajing pathai Khubor jongka ka kong Angela Rengat kalaya thu ba hagini ki khandiat singi baladam ki pulet ka Assam kilayo ban kurup hadu shilak teli ki berni kau ki bakhia hadu sanpho kilo kawai naboko Assam. Hakabaya dei bat kani ka kong Angela Rengat kala ong ba kani kade ka jing bamsap ka ba tengkren ka bakni no ya ka hok jong ki pad. Kakong rengat kalau ong ba na kaliang jong ka sarkar kalalan ya kani da ka ba pensyai ba uta ukau udai ban benrap shu sai ki wei ki vitamin kenang ba kinong bam kinyo ek jing ko jing kya ka ba pura ka ba penyat da ka social welfare department ya kani ke SNP program ICTS labuk kerpang da ka government Meghalaya bat kade ka scheme ka bawana center ban pej ban khmi ba kena ki khlum bat ki samla ki badang ki samla ki kentai khamtam bat ki kme ki bakha bapun ki diban yo jingbang lingba kini ki anganwadi centers bonangi ngitip ikini kumutu kajaka basam sana ni si omo chaki nongkondong khamtam bat kajing thmu hi jong kane ka program kalong ban pej ban khmi ban te ya ka kwat ka khia ki khlum ba ki samla bat ki kme namar ba ka karhai bha kane ka jingklat bat jingyap no jo ki khlung bat ki kme ha kapor bakha bapun bat ka donru ka jingduna snam ka iron deficiency bat kmi lenti pa kane ka program kan te lakam bat kan penduna ya kane ka jingshitol handrei haba karhai ka bamsa pa de chanu ru kampoi kane ka program bat menta habang yo I kane ka news shapang kita ka jingkurup kini ki pla kau na sa Assam kawai ka ba pen anglingo ini kadai ka jingmi ka tengbiang jong kane ka continental milkos ka ba penyat the way tau dipak agarwal na marchi paus na menshwa ikong Agnes manga ba itarun na mahakatu kapor itarun idate advisor to the Supreme Court on the right to food case ka right to food case ka case ka ba kayeng shari ka ba hetam ka pet ba ka yat bet kini ki program ba aiba mon ado ka PDS ka ICDS bat ru ka midday meal ka ba penyat ling ba ka education department ba hato ka yat bet na em ki poisha na em ki bam ki di ki bre te hapor ba yat to ka case ni shem ba kani ka ICDS program ha Meghalaya ru kalong ka ba trot ru kata ba ka jing bam sap ka ba kerhai ba ka jo kani ka company Continental Milkos ha ka to ka poru ka pen khenjo di kendon baro namar baka yeng shari ka hetam ko ong ba ya kani ka program baka nya bet ya renti jing shisha ning kong de ban persang ban trailing ba ki SSG ki sengken thai la ne ki nuki committee ha shnong namar ba de tang maki hi ki bala ban pet ba hato ka bam ka ba ai ka biang ne ka poi ha ka por ne ka ya bet ne kani ka program ba ki ong ba kiar ban trailing ba ki ni ki company he namangitip pa ki company he ka bonsin ka jing thmu hi jong ki ka long ban chna pisa but ki persang
ban push ne ban khnyat kita ki jingbam kum kita ki fortified biscuit ki hakato ka por choco malt mo bar kini ki bam te shisha ki khna ki lum ngimla ban tip shisha don ayu ki fortify ne ki pen scam ki pen bhash shu itu jingbam ra ka bathap ka ai ti mentar kum ju menta ki ong hana ki diban ai kata ka yu tau khao minister social welfare kermenchla ong hana ba uni khao di menle social delhi bakin fortify ne bakin thep shu ki jingbha bantai bat uthawan byang chani ngiyo ibu chief minister upar strang ban ai ki khubor ban ong ba la don ka jing so thu bakla hana bam don ka basneu ha ka jing kurup ikita ki pla ban don re ka don ngitip namar plan la su thu sha shwa ba la pan khen ki kin don ngim don kam yu tau khao ban de fortified rice ban ai na khlo jing shisha la dangi kwa tingilong ban supply da upan karo da kashriu da peleng ka bala ban yo locally ba ko bade ka batte la dangi le kumta wat yakilat ban yo jingtrei no kiseng kenthai kiseng samla ki khna samla ki jongi kani kalat ru ban ai kam yaki ban long ki ba supply small time suppliers of good nutritious food ka ba bhasha saka jingbam na benta kani ka program ndrei em ka sarkar chungi ka kwa ban ya trei biang lang bat kani ka company ka jing shisha ka ba ade ban cha blacklist bat ban cha blacklist sa ha ba tang post na manchwar ngin ashem ba ka de ka ju ka company ka ba thok ka ba them ka ba persang ban tu ikita ki jingbam jongki khlung ki jongi timenta ngimla ban pediang ba yakani ka program ka bla mangkar pang na banta ki khna ba ki khlung kin wan ki hespa lang ba ka jing trei lang jongki tu ki ba pet ba khmi ha ka department ki nong mi khma jongi bakin chu ai ka no ko bam don jingmut ka bam ju poi ha ka por bat ban kuru yakani ka bha ba de ka hok jongki khna khlung jongi Pada kitu ki khubor ngila poisha bakun pat hadu bangin syambiang khubrei shibun